Ka Exodus kanong kaban riu, kadakot kabahan riu. Ki kentien ki badan ha kani kadakot ki ong. Namar kata tu ong hakikun Israel. Ngalong mga u Jehovah. Bat ngan walam no yephi. Napo ka jingpin chitom ki Egypt. Bat ngan pelak no yephi. Na ka jingpin long merau jongki. Bat ngan siuspa yephi. Da ka ksang kti palakanir. Bat da ki jing bishar bakrau. Kani kadakot kabahan riu kadi ki jing batha ka jong ublay yu Moses. Kumbang ilay kren naduk basdang kumtu hakini ki episode ki beladep. Bakani kadi kawai pada ka benta kabawan na kawai pada ka telong kabay day. Bat ka jing yathu iya kani ka jing asyam ka jong ublay yu Moses bat kumnu ya kren bat u. Tila dangi pej kani kadakot kabahan riu nakabasdang kalong ka jing batha. Ayu ba ublay ukwa ya Moses bunra ay ka kubor siya kiniki kun Israel. To ka kubor na basdang kadi kijing pinithu ko jong ublay yala di da kani ka kerteng Jehovah. To ngila da biakren yung to ka bantay ngila biakren siya hang ni usong bay ngalong mga u Jehovah. Te kata ka siya mo ka jing sdan da ka kerteng. Kababut hadin jong katu kiwan kini ki benta kibau blay upen pau ya ka ay kabau un sale bachisin gula pensbau kumni kamut baik kabatikana kajing temu ko jugu bati kaba un sa pendep takaba ningkong kitu ki kentien ngan walam no ipi napo kajing pinchitom di Egypt ni sotunat ikini ki kentien mo ngan walam no ipi to kajing punan kam tekan de yu Moses kuming lai pe tekan no ki syahmat u Jehovah undang rekat bat u laliu niu yawe te ka ai ka ba ngihap banya keren kendiat kadai ketu kajing punan kam ya ketu ka kentien napo kajing pinchitom ki Egypt ni sungtu ang ni ba kajing don ki Israel hari Egypt ki ha kajing sya pinchitom ha kino Egypt te ki khun Israel hi habakidon ha kajing pinchitom kumut ki hapo jong kata kajing chitom bat ki Egypt ki de kinong pinchitom ben yaki te hang ni kajing ong kajong play kalong banyalam no yaki ban pelaj na kata kajing pinchitom jong ki Egypt itu ikintin na po ilong ibadan kamu nomor daladi hi kimla ikapan laj nomor anyon yaki tu try ba ublay uai kajing kular ba un sawalam no yaki na po kataga jing pinchitom to kata kalong kapaningkong kikentin ki ban kentup ya kabenta ka baar kidai kitu kiba ublay wam Moses ngan pelaj no yephi na kajing penlong merau jongki hangte haba katu kabaningkong mi pet mene wong ngan walam no kani hang ni benta uong ngan pelaj no yephi kajing walam kasyaim ne pamut kajing betul nanti kajing pelaj nepo jong kata ka jing pistom benta pada kani kajing pelaj kadon jing so bat ketu kebenta kabadon kamsyadin kaba om na kajing pelong merau jongki ki Israel habaki poi syakari Egypt na kadao jong ketu ka jing na kadao jong nem sniu ki let chatai kum ki beriu ki balai lui ikan mau pada habangi poi ka kitab ka jong kani kitab Exodus na basdang new ipat ba kata kajing don ba kajing roy kajing ki ha kari Egypt kalabu jing khoro na marbot i kumba udon kajing snir ila kajong ka hima kajong u te kumta kajing le jong haru lambe kinong
sensyar ki jong tirang ba sensyar ki jong ki la pelong rau ya ki khun Israel ti da kan ni ka jing pelong rau kam dei ka mon ka jong blai bo kani ka long ka jing le jong ki brio ka ba ki te mrau ya la ki para brio ti kumbangi lai kren nadu ka kitab Genesis hadu kini kilanong ki syakmat baka di ka jing pelong rau kabu iki khun Israel ha ka jing e bakiem la ban lai da ka buit ba da ka bor ka jong ki ti ublei ong da kim kim ka shai ngan pelai no na ka jing pelong rau jong ki ka benda ka balai na kani ka dekhot ka ban riu ki de ki ki kentin ki ba ong ngan siu spa ye phi da ka ksangti bala kenir bat da ki jing bishar bakrau kani ka di ka sin ka baning kong ka biya kendu ya kani ka kentin siu spa bat kalong ka kentin ka bangin si opuliru hadu ak testament ka bathamai ti shibanta na ka jingmut jong kani ka kentin siu spa ha ka jing penon kam ha ka kentin ka si jungi ni su thu badon manu ramano badawa ai na ka benta jongnu re jongnu badon hapo jungki kata kalong kulum ka jing sung thu wo na dangi shim da kan kusa ka ba ka ban yarap spanjo kani kentin siu spa lada don inu ikanna ibasya ratu nani syakit nam bat kita kinongra ki pensngau syaki bahyeng ki basem jong kita ikanna da ka badawa da pisa da kumni bat kumtai dia kata ka jing dawa ka jongki bat kita ki bahyeng lada ki hap ban penbiang ya kata ka jing dawa ban penyo pat kita ikanna syalagi ya kata ki juong ka jing siu spa nila siu spa ki tila dengi nya ka bakum kata ka jing mut ka balong salansar wat habangi pet haki dictionary jong iru yisko kumba kita ki badan bor halon jong kita ki wei bat ki ban sasya ban siu spa i kumba ki khamlong halor ya kita ki bahap ban siu ya kata ka spa ka jong ki kat kumba la dawa tidengi nya kata namar nyimde ki baru spa aga jing song thu ikani ka ktin siu spa ti kan long pum nu hang ni haba ublei o ngan siu spa ye phi hato kan mut mo bau pharu ubala ban ben ye ki Israel ubala penlong merau ki hato kan mut mo ba ma ulong kham halor badya ublei tak hadu ba ublei undok penmi kini kentin hakitendong skor ke jong Moses ban o ngan siu spa ye phi ka bobot ki khun Israel dadangnya yakumta nginum na banyu i yaka bor ka jong ublei naba ublei ulong halor yaki ai baro ti ladang yating ko kumta ti kani ka kentin siu spa kan mut kumno yemihan kani ka kentin siu spa ladangi phai na kaliang jong ka jing kraw bor ka jong ublei bat ka jing bomlong i jong ki brio hani khandau ladaki persyang ka ban bor kani ka kentin siu spa kan yaram ban pen itu ba ublei ya kita ki brio ki leni ki khun Israel ki badan deng jong ka jing sha pelom rau ma uhi un shim yaki un sei un pelaj un yalam ba kita kin long ki jong uhi omshu ki jong uparo bat kata ka jing shim ka jong ka jing pelaj ka jong ya kini ki khun Israel bakin dong no ka kenti ka jong uhi shaladi ti ya kata ka jing pelaj ka jong ka bakrau ya kata kan kit ka jing mut jong kani ka kentin siu spa lem da khen ya kata ka dor kat no ai ta pharu ndai kani ka long ka jing shim kenti ka jong ublei ya kini ki khun Israel shaladi hi bat ka jing punan kam ya kata ka jing pun skam chpang jong kata ka jing mut kam da kito ki kentin ki basyadien and siu spa da ka ksang kti bala kanir
pat da ki jing bisa krau ti kumnu kita kin urlong le kin jia ketagin se i anda bagi nak pulis yakin ki khana ki bangsawan kawai dengan kawai pan to hadu am tu shwa yo kidan e ban menrap te la dadan gin yakren shu shu adam e datu to ban ju ben rap ya ka ai ka ba phile rap ong ya ni ka du khat ka han riu jong ka ni ka lan nong han riu tak exodus ka ni ka du khat ka han riu ka sedang mo pi ong bo pen it ho daladi yeladi da ka kerteng Jehovah habi dei beri bentang la ekran sani wa shadien sakaman tele sila da ka plikala ni sa ekran biang ka jingbu ini gentien ngan wan lam no ya phi na po ko bio mene ini gentien na po ilong shabi ini don gentien ba don kam ha pinda pej bahai ini gentien ngan wan lam no ya phi na po ka jing pen shitom gi jeb bat ngan pelaj no ya phi na ka jing penong merau jong ki kini ki gentien ki ba don ha kini ki benta ki ngadap ong yang sa sien mampuli yang sa sien ki ya thu ya ngi ya ki baja kim aidak bahkan keren syapang kata kajaka lani kari Egypt ka teritori jong ri Egypt henry kim ya thu kim ya thu anomong sesien kim ya thu ya kajak ya ka baidai bat ka teritori lani ka territorial boundary ka bat ikon Israel. Nah, ini kekentian kia thu ba ya ka jing pensitom ba ya ka jing penlong merau. Ka jing pensitom bat ka jing penlong merau lada pianu jore kini ki arli kentien ka khiam ha namar ka jing pensitom kala penlong hamsting kendiat ya ka jing penlong merau. Namar ubriu ula bande utrai snong ula bangat ka jing pensitom. Henry hang ni paripun Israel na lor ba kim degi trashnong na lor ba penjitom yeki la kerdan yeki ru sikim rao tega jing ong bangan wan lam no yapi napo kamut nang tai na ka jeli saudong saukun kababan daga jing penjitom kababan daga jing penlong brau nang thi nakaluhu ba ajong asan perkhat nagathip ko ba jeliu ko ba ban khiai ka met ka jong ki khon Israel nang thi napo unra oblei shajrong yaki namo angan pelat no yaki kani ktin napo kare ka ktin ka ba aya ka jengmot ka jongi ya ka ai ka bangin perkhat ka ba long ka ba ban khia shikat de e khon Israel poi seri benta ka ba buat pat bangan sius pa lada super khat ka kentien siu kapomot dan manu rebano balong trai lani ubadon ya ka kerdan bo hak ban yo ai nalor kata dan manu rebano ki balong kinong hap ban siu hakani ka konteks lani hakani ka jeli ngelawan ong ba unong sensyar ulong kom ikhtiar ubadai hok ban yo ya kata kajing siu ki Israel pat ki long kom kita ki badai ka kamram jong ki bakin siu shu aki saus pa atlegi snem ki niken ki siu da ka met ka jong ki da ka ep ka jong ki da ka snam ka jong ki taki kti ki bomong ki jongki ki kchat ki bomong ki jongki baki trei shitom baki da trei shitom kum u merau mentahang ni u Jehovah ongan pensiu spa yaphi kamut ublei un pelat yaki kababut kabanga khamso shirkhei galong bahaga ni ka jing siu pat omdei bo un siu da ka wei pat karukom ban pendap ya kata kam ka bagi jutrei bro kata om dei ke jing siu ka bata ka pisa om dei ke jing siu bata ka ksiar om dei ke jing siu da rupa
kan le ubu ban da kak sangti balak kene tapi perkat bah agak dekat ke baningkong ya kan mau ya keren biang-biang ba kajing ong agar dekat ke baningkong le keren kumtu anpan kan mau biang ni agak jing long knarit ke jong ni nang yania si padlop ni juong pe ho yo ai da kakti kamu dah ong ai da kakti mut kam dei syut tangania kam dei syut tangajingya grup nia le da grup sun da met grup sun da bor met kata kari ke jingmut mai kran dekat baningkong mentah ni wangan sius pa da kak sangti ke balak kene kak sangti ke dei kak sangti ke jong ublei ke bomot kamot ulak kener kani ke jingbu ulak kener long kum kak sangti kener kawan yarap kaban sei kaban ra kaban kenrong yang ikon Israel kata kadai kabalang positif henry kabang ham social kai galong danga perkhat pat ya katai ko igaliang kaba penshitom bain bro kata galong bawong dak sangti gala kener ko jong Jehova kandai ka sangti kaba kandai ka sangti kaba penshitom kandai ka sangti kaba penterha ya kita kiban mat ya kaba kum gane bad hang ni ngi ya kani ka jo senten ki sangti gala kener mawan ra akamak ni jeng kren banyak ikon Israel kadai ke jing suk kadai ke jing palai kadai ke jing aram dan yo paro bat briu jong u kadai ke jing terha kadai ke jing selang kadai ke jing kerkat kadai ke jing linyar kaban numla ban batai taka ketien briu namar kinda pet bah kaba kut jong ni gadekot kadon ni gentien da ki jing bishar bakrau kaba mod uniu Jehova pendep ikan ke kajing pendep ke jong ikan ke mission da ka sangti wala kner namar ba ula dep ban yo ula dep ban jengo ula dep ban smuturu ba ula dep ban yo snowru ya kajing sertok kajing jar tra kajing Israel hari Egypt ba menta kajing ong kajing bishar ka bakrau kadai kajing wan ra aka san perkhat ke jong Moses bat kaban tenru ya ka san perkhat ke jong Pharo bat ya ki briu ke jong baki hap menta aka jing bishar ka jong Jehova u balong nong bishar u krau baru valore lihat min hak ban ya bateng lihat mo kajing kran ni ton ka ai ki ba pi ong mentan bagi khun Israel wan bagi dan paling jong kajing syak penong merau kajing tristom ki dan kebentai keban siuspa ila di kita kajing trai ki jong ki Henry kam shimdon dan ti ke bakum kata larang phai ni ki khana kita ki baca khmat kan namar katu kajing syak pentri sitom kedai namar kajing buat ke jong baro ya kajing roy bon pat e kajong ki Pensitom te pensitom iki tang ba kinum dai ya kaban roy dan kinum dai ban ya bon brio ka ba at pat ka jingring nuksa ka jong phi na tu kan khot ka baning kong spang ka kner ka sang kati ka jong blai to si benta kala ban poi sya ka ei ka ba phi phi ong ka sang kati ka balong violent nang ta ba deu ka jing bishar ka jong blai Tidangi phai na kata kaliang na kai ki pi ong menne klem na khmi pade ya ki kentin ki bodan ha kani ka khot ka ban riu ngi kumba ka ya cha kai ki pi ong hendai la dangi pet bha ya ka jing ya ki kentin ki bodan ha ka khot ka ban riu ki ya sok span lang ha chu ngo ka jing si uspa ya ki khun Israel da ka ksangti bala kanir kaya sno bat katu ka benta jong kajing ong kajing ublay ba un walam no yaki napo kajing pensitom ki Egypt kaksangti ka belakanier ka betin yaki nangta napo wan pelat yaki nakanika jik pensitom badha ka badai be kajing bishar bakrau yaki beriu ki badan apo jong kajing syak pelong merau kani kalawan pada kum ha kaying bishar iki brio ki bashale dusmon kamut kani kalong karai naka ying bishar
bahkan don kajing pelai. Tedengi pai na kata kaliang kat kum ki kentin ki beran hakan kat khot ke ban rio ki jingkren ki jong uplay u ben rapte takabu ongan walam kai sno muni ka sang ti blakanir ngan pelaj kai so alam begini ki kentin ki jing bishar bakrau tikini ki ya rengkat namla ban sim ki bakin long lalaka chom te ka ai ka ba ila ya keren menne na ka ai ka ba pi ong pi ba de kan tu kalau ngi perkhat jadi kentin ba na ka benta ka jongi kum ki brio habi yak sa hang ni kando ban i perkhat bo blei untrai kumta tendre ni la phai pat da ka ba pusan bahai kan ka benta ka ba u blei koren kaya pher bak la bak na ka ai ka jing thmu na ni na ka ai ka ba ngi kum ki brio ngi song thu hang ni kando te de hang ni bang yu i ba ka ai ka ba u blei thmu ka ai ka ba u blei koren habo pen sngau uda benrap kentiet tu kima idang sia keren mentan. Tidam dan isu ini beteng stu dekat ke banyo.